Ngi klem seng ye ka party tang manila election. Ngi seng ban tei pat ye ka judge benriu. Ngi seng ban pen klan pat ye ka judge benriu. Ngala do kisni kisnam ki kenta nagam ta ka judge benriu kata don gibong utu he tengah mulai ayu nam ta ka judge benriu. Pisay ya katu ka jingja ka baja arpos nem menshwa ban ong buniu deu briu besniu balai pim sairu ya ka video ka bangale cepot jadu guda banai pek ya ka jingta juga jingti uranium ban on ngalawan pai shini ngongem ngan yeng ban persya ya ka jingti uranium balar ka sarkar kamut banti on my dead body kata ka dei ka bangala penpau bat dehang ta ba ka sarkar meghalaya kalahap ban senge ya ka jingti uranium balai kem sai video kabang lay kon bandrung sipo secretariat bat ngala syabat hang tu ngala syabam hang tu giat ban kon balai pim sai lot iki ai ki bang le nam ta jat beriu kram ba jat beriu kan bishar la ka long emingi bangin shania hauni ubriu la ka jat beriu ko ongem shania ngakloi ban e yang ne ka kam ngaklami ya kane sakane ka kam bangan yo kerdan bangan yo buram bangan yo spa ku ki pat ba ngimi ban syak sitom nakam ta ka jat beriu. Ini pertalang hangani kapor kapam tayo ka shop ka jaupra. Haupra! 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 Sashisin! Haupra! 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 Kublay shibon ublay unkurkuyipi iwe pa iwe. Komisinya upra Indonesia bagai iklan bentuknya utenrom berhak bukan sama bencit yunong liman kacing kermian syana mentah kijing sadin yenran konggeng kong naha upra badeng banaha upra Maina banaha upra lama ngendraha upra Maisha neha upra ranga rabai ha upra Ngintang mayi ha upra Bengkim kari ha upra Kajing don kam bangin sngotu ya ka benta ka bangi don kum ginong shong shnong hai ka bidei bat ka sinshar ka khadar kani ka di ka meeting ka basaw ka junga ha kani ka sngi ngadang shwan nang tai na po motion road ban pendet ya ki lightly ki jingalang ha kani ka sngi ka pamenta bat teng teng ha ka jinga linti bat kam tam e haba kini ki sngi kila jan bangin poi sha ka arfoi trik ka sngi thepbot nam ta kani ka MDC election abang apet ya ki kubor ki bami na snow yaladi bangalade way na ki briu ki basniu tam ha kani kari ka be e ka jungi tenrei mene ha bang awan sapo motion road ngalai kendo i way utman briu bat on ngalai kendo uang bagi briu ha bang ai songkai ki ong bau barden udu briu basniu ta kata ka jing sniu ju barden kalau pur keleng kari dan mereka ini bangga semua yang mensimpat kalong bau ni uriu teman ulang kum ni hot ngin pelalai bau barden uriu besniu namar nadu kapor jungu adam ubriu ledehi besniu tak semua yang mensim kendiat dan rewang tanggaw ipat baga parti ke bau barden useng kabah kata kadai kabangi ngisno teman Compare la daw ba arden usniu. Mereka parti ke bangingi seng kadon ni ka tong ka bashay. Kadon ni ka nongrim ka scam. Bat ni wanra e kata ka nongrim play, ha kata ka politics ka bangingi kwa banishim benta. Haga ba ka bamsap, ka tok, ka syukur, ka pinbit, ka pintami patba kanom yo jaka ha ka boys of the people party. Kataken ka bangi kwa ban krenshay ha ka judge benriu. Ngilek bat keleng-keleng ngi pinsai ya kipat ba ka boys of the people party ka de ka seng ka badang kena tam habe nu jori ki weipat ki seng san perthai ki badon
hagani ka jilla ka jini. Nrem dan balaban len baga Voice of the People Party ka party pra ka longpat ka party ka ba paunam tam hagani ka jilla bat sabar nagani ka jilla. Balai ngilong ka party ka ba baro kia thu khana ba kia kren kadai ka nongrim ka bangi ngidon. Bat ka jigale ka jungi menta kalong hapreng ka Voice of the People Party bat ki wei pat ki seng san pertai baro ki ba don ha kani ka jilla ka jingi. Ka jingi kun kam de e hapreng ki seng san pertai nrei ka de hapreng ka nongrim ka bangi ngidon. Bat ka nongrim jengini ki wei pat ki seng san pertai ki ba don ha kani ka jilla ka jingi. Ka nongrim ka jingi kalong habangi lech ki pat ba ni pintip bat ni thu ya upat ba baka politics lani ka sinshar ka khadar kadai ka kam ka bakentang kadai ka sandur ka jau play bat kadai ka ba ublay ukwa bagata ka sinshar ka khadar kadai banong ka bakut ka bakentang ka balat na ka bamsap ka balat na ka jingle shiliang kmat ka balat na ka jingle bor bat kumta terter kat ba kiwei pat kidon ya ka wei ka nongrim ka ba ya per na ka ni ka nongrim ka jingi bagata kalong bahakihi ka politics kam dai ka bakut ka politics kadai ka kam ka ba jabo haban thot haban syukur haban tu haban bamsap haban yalam baglayu paiba haban pinbit haban pintami pilih yo snow nagi jingkren hi gi jongki namar kata ka shong ho paiba ka nongrim ka bakumno uko aban don ka nongrim ka bakumno uko aban jit lau kloy ban jit ya ka nongrim ka ba Voice of the People kala trua ne ban jit ya ka nongrim ka bagini ki wei ki seng san perthai kila trua kila kran ni haban pinbit malah ka san snem mano ba kran ni kata kini ki nongelam jongki wei pat nang ta kiong hiru kumno ka nongrim ka jongki Shwa bapin i jaga jat menriu dai ban i shwa yaladi kabumut lading ilalong emily haga jaga bingin lay ban pulut por ban hikai ki pajba bagian snow thu ya ka benta ka jungki haga san pertai bagian tip ya ka hok ka jungki bagian tip ya ka kamram jogo sorkar kamdai ban le kumta Lara jit emily yapi kamai spa ashoyalidi tit ying tit sam shar lai tali hasor le tit jaka shabhoy le tit par doyong shawes sa shakri pajba kadba mangi ki nongalam joga Voice of the People Party ni lecho pajba ban khot ki kun samla bagin kloy ban ay ka por ka jongki ban len yaladi ban sacrifice nagamanta ka lawai jongki kon ki ti ki jonga ka jongpi kata ka dei ka jingeper haprengi nongrim ki bangi hap bani kun kum upai ba ban jit hagani ka kenti ka bamanta ngisgo yo mensim habaki pai ba haklengari kila penpau bakila pai kmat menta shaga Voice of the People Party badia kata la saki hagani ka MP election ka baladap hagabiki pai ba kiba tabut haka MP election kila jit ya ka Voice of the People Party hadu san po san tam naga shispa kila jit ban ai ka jishanya ya ka Voice of the People Party naki laipun riu teliki constituency nila jauh hadu laipu ar teliki constituency ngaju angkat sabang elect bala dengan ka MP election kan jinla the day ka Emily election ka Voice of the People Party kan jinra sinshar marway ya kan ka jalla ngimdan kam ya ka jingkershan jadi way pat ki party o ki pat babi ngim artatin bawat akan ka kinti ka pamentaru ki pat ba ken scam but ken ailat ya ka Voice of the People Party bahkan shimno ya ka tay ka jing sinshar hang taya po KHDC but kumjuru hapo JHDC Ndrai ka ke bapi kini ki sngi ki pamenta kat bagi sngi ki nang jan ki wei ki party ki la klet no ban ken mau ya la ki jong ki mat trei kam ki la klet no ban kren ki nongrim ki jong ki Ndrai ki la kruit bet stang ya ka Voice of the People Party but ya uba arden ngampela ya gani kai ka bangi mat
kum ka party namar haba phi pek kai football bon sin pinlam habai le kai ka team ka baklan bat ka team ka batlot ka team tlot bon sin ka bon kam ban kenjat briu klet ya ka ball namar ban be ya ka ball ka kalong kumju hakani ka election MDC namar ban wingi ka bodies of the people party ngela lek keleng kat sabangi lek upat ba upen I baru ai jingkershan o sengo senei ban pet ya ka jingalang jengkiwe kiseng sain perthai naga taka tau kila klet no ban plet jimut ya ka mat ya ka nongrim ka jongki kila syukrwit bet stang ya ka boys of the people party kumno mentabe ki sei ya kita ki kana ki kubor ki berim ki stang ban circulate lani ban pensapriang haki social media kadon gawai ka jingja kabla ja ar post nam ar penyos nam menshua ya katar kala sei ban peni bota bar dan ude ba pentrim ulet ban hiartma ya gawai ka snong ban kata ka snong kala penong ya ka jingyam briu ban ka jinsha tangan nang ta pi kumno bikla penmi ya gitu ki video linkot naga jingkren ka banga kren saupsan lani shikenta kila sot tang shilain arlan chipo katsan second ban pin sapriang ban pin snutu bakala yo patba andala don kibla sot bat kibla shna yigitu ki video linkot lairwai koros kini ki nongelam jang diwe pat ki seng san perthai ola ya pen pawi ka jing snu diao balai butau bar dan ukuran banyi ki nong kendong Nrai ko kipat ba kalong ka basngo tanat ba minta hadien bangala kentu kipat ba kibai I kitu ki video ki balingkot ba phimdei ban shungai tang ya ka tu ka video ka balingkot wat ya ka full video pet kai ka jingkren pin sa sngo tu habangalai chatai sha dolun habangalai chatai sha po domyasiap wa ka ji kitu ki linti sha tu habangalai ban penlong jingelang ngai I ki surok ba ki ba he ba batnya keren ban pensutu iki patba ngong shani shanong kendong ngem de don kam than iki srok ke behe katne hab ban perkat balai ka sarkar ka wanra iki ni ki srok ke behe katne balai ngong kumta kamtam syakatai ka than dolon domesiat namar ngitip bau uranium udon syakatai ka dong ka than ko ki patba ngong bayo kani ka jingwan ra ai kini ki srok ki bahe kadi penban ka don ka jingtmu ban sas klong yu uranium kadi ka jing maham ka jonga ye gitu ki nong shong snong bangin snow tho ki bun ki jaga ki bamyo srok ki jaga ki bangin ibnyo ki srok ki bahe ngimyo kamdei banga ong bam don kam srok shanong kendong hendrei lap pen bakla ye kurukom ai kubor ki bon ki kubor lamler ki bami kadon gawai ka meeting ka banga kren hapo mausen ram ngala kren bat ngala ong kumni namar nga iba kala don ka jing syukor ka basyir kaya ka jat benriu bara kata ka jing kren ka jing ngala ong kumni ko ki pat babi nga kwa ban kren da ka basyay ha ka jingalang bangam don kam ban panmap shwa bangan yap Nau blay bangala bakla ya ka jat menriu lene bangala syukur ya ka jat menriu. Mentala lai penyau tuli kisnem kala yahat hagani ka jing syakri ka junga ya ka jat menriu. Ngampat syukur wak tang si senru namar kata nga slur ban ong bangam don kam ban pamap nau blay shwa bangan yap bangala syukur ya ka jat menriu. Nringa kram ong bangam don kam ban pamap nau blay kumu priu. Ya ki wei pat ki jing duna ki jing telot ka junga. Nrai tang hakata ka jingere ka junga bat ka jat menriu ya ka taru kila sot linkot penkela ya kita ki video linkot banong pet uni ubriu ku sarong kat uni empat dan ubanut banong bangam dan ban kamban panmap ulas ngohok kamdei ka jing ngohok ka junga ko ki pat ba hendrai ka dika challenge bangam 4 juta ya ka jat menriu ngampat jup jalam bakla ya ka jat menriu Oh nang talami siu sakita ki kubor banong bau bar dan wong kam judon kata ka song sang senong kendong. Oh kila penhe yo ya kata ka kana sibuk la dang ong bakadon ka song sang pat kini ro atrai. Ngong kam dan namar belai. Habadon kata ka jinge bunya ya kata ka jat kepa si jat kepa. La bun senam rei dang ya don ka jinge bunya. Ngong tangkat ni. Ka jinge ka jing sngau thu ka jinga.
haba ukpa ude ukasi kakmi kadi ke kasi tang bagi kun kisimjat no ukpa nong no bagi mdiki kasi katangan kadai kabanga ngajukren ngong haba ukpa ude ukasi kakmi kadai kakasi lagi kun kisimjat no ukpa lani naga kemiru kidai hi kikasi kata kadai ka nongrem kaja ngakrem ong bagi ni simjat no ukpa lani ban pengelajat no syukpa ni krem don ya kata ka manifesto kejungi ngampat ju ong watang yu weru ubadana senda junga bagi lek kum ta nama kata kadai ka rai simet ka junga badam dei tang uba arden ubale kala don sibun ki riu krau hakani ka jat riu ka jungi laki long ki officer laki long ki nong mikmat paiba laki long ki nong elam duduk ki por ki ba mensua ki ba simjat nok pa lani ki bam jubu hiru ya ka jat ha ka kerteng ka jongki ndon nong ya keren ndon nong tuplar riu bahar dende bat don lagi bang oh lada simjat nuk pa kan sawan ka syong sang ngong MP ka syong sang kamla ban chuan tang ba simjat nuk pa kalong hi ka jingle sting jong kanu kalong ying kalong sem ha ka ban pin itu iki kon bat ki bahing ba sem ka jingre ka jongki lada ngim wanra ka jinge itu itau shiying shisem shikur shijat wala bingi simjat na ka kemiru kala bandon ka syong sang kadon kam kajing sim kia jugi kmi kikpa ban pin itu yaki kon kikti haga jingedei si baka si para arkmi si para kha bat kumta ter ngong pinong kumnu ngalalai keleng kari kasi jaintia ngalala bon teli kisnong kibadon tang arjat kibayi songkha kirung kimi ngong ban ya kum kata kum songkha ban dia sor kil ong kadi kasang ndai senong kendong kamdon kata banong kadi kasang kinang ban ya ken kinang ban ya lau ngakren ya gajing sisa ndai la persang ban pensngutu bakla yo patba oh ko ki patba bi bhalai kalong kumni namar bakilas ngutu shai baki sngi kisnem Kim Jingai Shu baga boys of the People Party kansa kurup yaga bor sinchar hagani ka jela ka jongi kila tipshai ka don ka jingting ka don ka jingsir bayo ka boys of the People Party kayo ban bat yo lakam jong ka sinchar ka khadar day namar ka tagadaw nadu kani ka MDC election don kampan pentronyo ya ka boys of the People Party don kampan ter ng kong iti arden tang suklem arden lakut ka boys of the People Party nrenganget bagi patba QE ki snoto bak kani baro kadai ka jing persang daki weipat kiseng lajan baro kiseng san pertei ki hiartma tang ya ka boys of the People Party pipet PE henry ka pasngotanat kalong bo patba ubabun udon bat ka boys of the People Party upatba ubabun lem kumta ngamnget bangan iu ni upatba katni lada upatba ola do jingsania ya ka boys of the People Party kumbanga juang abangan keleng-keleng nagamda gitu ki bidang artatin ya ka boys of the People Party ngim sngoper lada bidang artatin namar ngila sya asyat la katno posin sanpu light ligi snem kila nang yat ngim idon jingkermen o kamlong ka basuk bangan susyanya telino menta dehi kain ban sngo artatin yo kini kumnu kumbadon kibaong baladan sakini kinongalam joka boys of the People Party ki shet yangi ngin namlek tabut syu don ki bala perkat lupa kumtaru dei bandan ka jing artatin ngim sngo per noi tanggawe ka banga kentu habang lek keleng ladapi artatin kamlele tamatanggawi watpat kentat kat ba pimpat persang watpat kentat kat ba pimpat persang namar kata don kam ban persang ban ailat ya ka boys of the People Party ngingile chupai ba ban ya thu ya ka jinglong jingman kumbagalong ngingile ban ya thu ya ka jinglong jingman kumbagalong ban ya thu bakat kum ka report juga niti ayok ka jela Meghalaya ka de ka jela ka baduktam hakitan syatay lamingi ni kamlay ban thok iu pai ba ni lay ban itu hok iu pai ba kay ka daw ka ba penlong ya ka jela Meghalaya bakan long ka jela ka ba duk haba ublay la kerku
ngaju ngau tenat ban penyesrim ya ke jela bani New York ya ke jela Meghalaya bat ke Israel bat ke Singapore bat ki weipat kiri ki barit ki ba kamrit ya ke jela Meghalaya balai ki kiu balai ke per capita income ke jengki ke kiu balai ke kai ke pateng ke klan balai ke kamai ke kaji ke klan balai ke don ke jing shongsuk hendrai ke ni ke ri ke ji ke ai ke bangi i ke jela Meghalaya amdai tambah ke ke jela ke baduk tam hakitan satai lamingi hendrai ke dei ke jela ke bakit ram ke dei ke jela ke bakit ram ke jela ke kit ram kinong shong shnong kilanang hiar ha ke kamai kaji kat bau chief minister ula kalalong uwei na ki chief minister ki barus patam ha ke India baru la rung ha ke thup jong ki ship hongot ki chief minister ki barus pa hatongin shupit kai Denmark ka tau ngingilek ban kran ya ke ji shisha ko ki pat ba kat ba gini ki wei ki seng pertai ki wan ban penbena shupat ba ya kita ki political propaganda ki jongki ban syukur yu pat ba ka jingle mentah kalau hapeng ke jing shisha bat kita ki political propaganda pi kumno ki persang oh kalong ke kabangim laban mudur bagarukom melap election jiki wei ki seng sign pertai kam dei show ikan nongrim hendrai ke dei bet tanya kita ki nongelam joka voice of the people party yo ba toni ngai kalami khubor bagi ong bu ba toni udai wei nakit khot jong ka seng UDP ki pohor ki bamenswa ba udai u ka jimi ju ka penpat ka penprai ka takabut snow ba toni mat ushime takabut umat dakawat tukri tukra hang ni hapo nong tmai semua bala ban mat imat tak wat ya kata kebut bahkan pra tukri tukra uni usamla udon ni ke jingkit kli ulinga upisa ula associate jadi lesi bakata ka seng sign pertai kabangaru ngaladon balai ngamino na kata ka seng sign pertai namar ngalai i andra don hapo kamdai kata ka seng rilum kabangi kimi lenti kabandon ka jingkit kli nam taka jat benriu bat nam taka ri kabe e ka jing namar pata hapa ka don ka jing rem po ka mensim ban syakri hok e ka jat benriu bat ban leye ngenom la ban shongsa ha ka bakum kata ka jat kenhun ni ka jat seng hato ka ka pop yauni usam larang ba jingi ban mi no na kata ka UDP bat banwan ban yaso ba ka voice of the people party kabadon ki nongrim ki baskem ubala don bat ni nedo bengi sengi ni ka party bani yard ringkat ban no yu senyang ujongu bani syakri rang ringkat ban ni kinong alam joka voice of the people party ndon shu tang ban shu pentami lakumba kata ka constituency kadai ka nong kenti jong ka seng UDP ka jingmi joka voice of the people party nganong ipi ka ailat yaki konswet yaki beduk yaki riu kan thai begini mi shikmat bani kitling korlem mar ngiang baga sinshar ka khadar kam dei ka nong kinti jong kita ki hespa em kadai ka jong upat ba mar kata ko ki pat ba bi ni dei ban long ki pat ba ki ba start ba ki ba sian lagi ni ki sni ki ba mata habai ngi lek geleng ni penshai ki pat ba kam tam shikitan nong kondong wan lesi kala ban don kam ban pin kan mau wat yang ngi hasoru ya kan ni ka sinshar pat ba ya ka jingade ka jungi kinong shong shnong bat ka sinshar ka khadar menta ma phi kinong shong shnong hani po rinja phimla ban chulai du pat ba sikitna trikam jaga sarkar shaka PWD ban pan surat shaka PHE ban pan ombam omdi shaka NECL ban pan boarding electric shapa police department ban pan lat jingada phimla ban chulai du pat ba pinum don por hiru ban chulai du pat ba malakapor nagataraw ngi don ngi dor bar shnong ni lom yo nong shong shnong bon wan shaka dorbar bangine kren yaki kam joka shnong ka thau kumno ban wan ra ya ka roi ka par ka shnong ka thau nang ta kumno ban wan ra ya ka shong sok shong shngan badan dal lum ya ka dorbar ni kren ni tai baraga bukut nyong tongin jiet no de nong alam shnong jiet no rang ba shnong secretary shnong lani ki sodar shnong shnong kandong ki secretary shnong ka committee shnong
Bat kani ka rai ka jo pai ba da ka jinga man lang da ka jinga rai lang la rai ban IT ban pin ko bor hakata ka committee snong hakata ka committee snong bagan yeng nakamenta jo pai jong ka snong ka tau bagan train nam tau nong song snong lapin ko bor ya ka committee snong bat nga kwa ba pin snap ya kani ka jingpin kan mau baga committee snong kamlong halor jo ka dorbar snong ka committee snong kalong hapo jong ka dorbar snong habala jit rang ba snong habala jit nong kit kam snong kamut burang ba snong ula ban rai ya kanu ka kam marway urang ba snong umla ban di ya ka klau snong leni ya ka jaga snong klem da lum bat klem da tip lang di nong song snong bat ka dorbar kata ka dei ka demokrasi jong ukasi leni kata ka dei ka sinchar pat ba jong i ka judgment riu ndrei menta hato judon kum kata ngam tip kanu teligi snong hagari khasi ki badon dorbar snong manlau snem lani shisien lai snem hagapor bangalau CM ladon bathok de ki complain de ki nong song snong baga snong ga ji ka klam lum dorbar chu nyau snem ni la kwa bagi lum dorbar kim lum ni hap ai ka direction bagi de ban lum no ya ka dorbar snong naga tadau ki tlat ki snong ki thau jongi ko ki pat bang anong epi lada ki dorbar snong ki trei shisha kat kum ka taka san prakhat jo khasi ka ri ki ba e jongi kanum long kum ni ngenum sakni e ka kamai ka kaji haki no way lan ki way pat ki jat benriu nang no ki yo lat ki rung hi nemano ba alat yaki namar petakadau ini idong isan perkat ibang aku ban bread bat ban pasat hagane kapor ka bamenta kaju kinong song snong to kanong thamai constituency kimla ban chulet hido pat ba ashatai support district council kimla ban chulet hido pat ba support assembly nakatadaw ki ji di ki MDC ki ji di ki Emily bakin lek nakam tau pat ba bakin syakri yau pat ba nakam ta santli ki snam nam ta santli ki snam he hagabakut jongga santli ki snam uni usyakri uhaban wan chaukanra baniatu pat ba ba pila shania yang bangan long u MDC jong pi nam ta gini ki santli ki snam pet hapok gini ki santli ki snam ngala persang ban le yakini ki badai ka benta ka jonga kum MDC haga jingedai ba ka district council pet mangau MLA ngala le kat ni nakamantang ni ka constituency nam ta ka snong ka thau hakat kum ka bha ka bangadi ban le kum u MLA balapun ko bor yang aku kipat ba hendrei hakini ki singi bangan le keleng kari ngasngo pangmet ban pet yala ka jong ka jat ben riu bangi im hapdeng ka jingrit mensim om dei bangi ting yu klajat ngiting yu orang basnong ngiting yu MDC ngiting yu MLA don gibong ai ba arden uniu MLA jungi mentat piu berngem to piu ang lada job niu kandidat jonga pinter kong kumno kata kalaban long habangi im magari sinshar paj ba habay yaw tau MLA legit hido paj ba ngong lada pidang tinggi ki bakum kita ki judge Emily kapini ba mapi ki patba pidang sate emrau haga jimut ka jiprkat ka jongpi lada de patba abastar nong are kumno kum tamo habaya phir nge dang jit mangiti nam ta santli kisnem balai piwan tuklar yanungan jit MDC yanungan jit MP kan mau ho mapiru satang lai snem pisa pi baklangin bread kata kadai ka bau pat ku ka voice of the people party ka kwa ban i ki pat ba ki jongi bakin long komta mdai bangin syurit mensim mdai bangin shooting namar bangin shooting ting bating la sim kabu yangi na kapor syakapor ki pat ba ki susak nyot hakilang paro ka voice of the people party kami ban penkop bor yo pat ba ka voice of the people party kami ban penkop bor ka judgment riu ka voice of the people party ka khot ya ka jingetli jong ka judgment riu bat sngotanat menta khat sabangilet shisha kata ka jingetli kalawandur kenriam upnar ubhoy uwar ulingam unongtrai umuliang kita gidi ki subtribe ke bangi gidi bentip kum ka judgment riu bada bangilet ni pinslur kum no bangin te song ni ka judgment riu bangi dei banang nalo ka ktin snong ka baki it bat kisu nyokor e bam dei ru ban le ran ban kren ya ka tin preng jong ka jat ban riu bala ban te song ngi ongi khot ya ka jat ban riu bakan wat ya ka kmat ka joblei namar ka ta ka di ka thmei ka ta ka di ka tenrai ka jongi kom ka jat ban riu
Day na kata daulat tip yang ikom ka jat meriu tip beriu tip play. Nado kinong sinsyar kis im ki doi ki lingdo ki pendamil riah ka mon ka jong play ko ki pai ba. Kata ka day ka voice of the people party. Ngi krem seng ye ka party tang manila election. Ngi seng ban tay pat ya ka jat meriu. Ngi seng ban pen klan pat ya ka jat meriu. Ngala do kis ni kis nam ki kenta nagam ta ka jat meriu kata don gibong utu he tengah mulai ayu nam ta ka jat meriu. Pisay ya katu ka jingja ka baja arpos nem menshwa ban ong bo niu deu briu bosniu balai pim sairu ya ka video ka bangalet cepot jadu guda banai pek ya ka jingta juga jingti uranium ban on ngalawan pai shini ngongem ngan yeng ban persya ya ka jingti uranium balar ka sarkar kamut banti on my dead body kata ka dei ka bangal penpau bat dehang ta ba ka sarkar Meghalaya kalahap ban senge ya ka jingti uranium balai kem saya video kabang lay kon bandrung sipo sekretariat bat ngala syabat hang tu ngala syabam hang tu giat ban kon balai pim sailot iki ai ki bangal le nam ta jat beriu kenapa ka jat beriu kan bishar laka long emingi bangin shania hauni ubriu la ka jat beriu ko ngem shania ngakloi ban i yang ne ka kam ngaklami ya kani sakani ka kam bangan yo kerdan bangan yo buram bangan yo spa ku ki pat ba ngimi ban syak sitom nakam ta ka jat beriu Taisin, kumbang ila pensawa hagani ka MP election, nyen pensawa biang hagani ka kinti ka pamata, ya ka sharp ka jong ka party, ya ka sharp ka jong ka party. Kita iki mana jrongying, lari kimla kimat isimen talang da ka bagi rakti sibet onang ilay porta, mangiruk ngini rakti lang, haga por bingi porta ya ka sharp jong pra, bangin ay ya ka jingjob ka badamburam, ya ka voice of the people party. Kani ka party kan late hangtay, bat ka thong ban penkut, ya ka rukom tray kam hapot district council, don shibun ki kam bamsap pilai lingba kilat patai kubur mereka digan ni ka kinti ka pementa. It's our time to take action. It's our time to take action. Kata kadai ka don kam ko ki pai ba ngini pertalang hagani ka por ka pemtai ka sharp ka jau pra ha pra ha pra ha pra sashisin ha pra ha pra ha pra Kublai shibon ublai unkur kuipi iwe pa iwe. Commission ya upra kawan betum gaji sensial babek iklan bentuknya urusan romคนสังมาเป็นเชียดอยู่นองมีมากาจิงกระเมียนชาโนมันตากีจิงสะเดียนเมียนรากองแดงกองนาฮาอุปราบาแดงบานาฮาอุปราไม่นาบานาฮาอุปราลามาเงินราฮาอุปราMaisha nei ha upra Rana rabai ha upra Minsang mai ha upra Bin im kari ha upra